Ar tylli ki post ba la post da Bah Sromwell Mawdoh sha ka Facebook page. Kawei ka ong kumne, kane ka party kaba rieh tngen ha kyrteng ka sur u paidbah bad ri bad jaitbynriew, kawei pat dei na kane ka daw mo sa bun ki channel ïaroh prah. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok ba ïeit eh jong nga kiba kyrshan na ka por sha ka por bad nga kyrpad ruh ïa kiba thymmai, sngewbha ban share, like, subscribe bad share ruh kumjuh ïa kane ka channel. To mynta ngin ïa phai sha kane ka kyrwoh kaba nyngkong kaba ong kumne. Ka khubor kaba shai kaba ngan phah sha ki nongïalam ka VPP bad ki nongkyrshan jong ka ruh kumjuh ba ngin ym sangeh ban kynthoh pyrshah ïa ka party katba kam pat sangeh ban leit na kawei ka jaka sha kawei pat ban thok ban pynbang ban ïalam bakla ïa ki paidbah. Kam pher wat la kane ka party ka la pyrshang ban pynthoh bria ïa nga bad ïa kiwei ruh kiba la mih shakhmat ban pynpaw pyrshah ïa kane ka party da kaba ki kynnoh ki dei ki dalal ki NPP, kiba shah thied ha ka NPP, ki high level, kiba bieit spah, kiba kwah tiket, ki ingkhong shlamat, ki myndei ri bad kumta ter ter. Kine baroh ki dei ki nia kutlad bad ki propaganda ka VPP, kim don nongrim ha ei ei ruh. Hynrei kum ki paidbah ngi hap ban khmih bniah ïa kane ka party kaba rieh tngen ha ka kyrteng ka sur u paidbah bad ri bad jaitbynriew. Hynrei ka jingshisha ka dei ka sur u Ardent, um dei ka sur ki paidbah. Ka kam ba ka dei ka party ki wishmen, hynrei ka dei ka party ki yesmen. Ka don ka buit treikam ba rieh ban pynkylla ïa ka riti ki dustur, ban pynkylla bad ban knieh noh ïa ka hok longtrai ïa ka khyndew ka shyiap sha ka land holder. Katba kaba ar ka ong kumne, kaba suk bha pleng ban ïoh tiket VPP, shu shna channel ban ïaroh Ardent kumba leh u Sangot u Pyrtah, ka wan hi ha pla ka tiket. Kito kiwei kiwei ki channel sa nang ïatrei shitom mo. Dei na kane ka daw mo sa bun ki channel ïaroh prah.